Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Katanar ka koit ka kya jong ka sarkar jala kala khangdam ya ka yeng hadian ba uwei samlarang ba nagasnong nong po ulayo ya ka jingpang COVID-19 hagasngi balang jong ka tayo ka khatsan tarik unaitung arajar arpo. Nagaliang katanar ka koit ka kya rengkat bat ki bor pnia snong kilalek ban khangdam sendon ya ka yeng jong tayo samla ban khanglat swashi por ya ka rung kami ha ka tay ka yeng kat ba ka sarkar ka dang pelong ya ka jingwat pnia ya ki brio ki ba tayo samlarang ba ulay kendo. Hagani ke juk sengi nak kaliang uba Meral Bonds EM u MLA kanong po constituency klem dapan slem ulalek ban Iman CM ya kate kalong yeng bat ya ki bahayeng hasem bakim dei ban do jingkremen lani bandon kano ke jing sngo nrei baki dei ban long ki baklan ke jingmut kumba ka sarkar kala don hasenda bat ki ban yada na ke jing sapriang kate ke jingpang daga ba batharu ya ki baki dei ban long ki ba pikir bat kongo ya ka ei ka ba ka sarkar kala batha ya ki ban le haba kren cekilat patai kubor nakaliang jong ba Meral Bonds em ula kenturu ia ki pait ba kate gisnong bar kumju ia ki nong yalam snong bagi dei ban bur renti ia ki ei ki ba katanat ka koit ka khia kan sabatha ia ki ban le bar kumju ru bakim dei ban pait mat dong ia ka yeng ka sem jong tei urang ba ubadang don hapadeng ka jingsa sumar menta bar kumju ru hadien ba unsawan phai sala yeng ni nakaliang snong ka dobos nong po propari mas nyo jing tip nakaliang jongi mar hi lalek man tip siapa i DHMO kakabang nilai kendoi i nama stem ban ma iru ilapha ya ka tim gejunti ha kebai doktor buat ki asha buat ki sister ki lawan niru bagi member senang nilai syang mana but nilawan ban ya kendoi ini ki try ki bahaya ngasam jong ini ubalangat ini kenya jengpang ti hadian bang nilai yo ban kendoi ya ki ti nilai yo ka jingki nilai kili ki buat nilalap ba ulah dan gejing adai baki bahayeng ki balek ha kabangi na kaliang kasnong rangkat gejing trelang ki samlang ila apa man si gejing jongki bat mentai ki la ya syong bahayeng buat ni na kaliang kasnong ro ila karpat ki baki mde baki mi kama kane ka jaka ka baki dan kalong congested ka baki bon ki para majan ki bahaya syong te ngai skam baki long koprit long kasnong bat kumjuru ni na kaliang kasnong ki karpat ya ki baki mde bon dan kano gejing snow ka ba software nomor ni nak langsung ngila bangin dan hakti kerja dengki bakim dei bondan katakan mensim bagi sus panik bat kumjur itu ki bahaya ngasam dengki tengit skam ba kanum dan su kanu kajing pur yung ni khanyang jengpang nomor ba ni nak langsung ro ngi khlampat rai hiru ban ai ta ka lockdown hakane kasnong namang idang apswa iya ki badai ki fast contact ki bai dei bat ini u pola yo ini khanyang jengpang nak kaliang jongi kamdan kajing nomor ba kalian kahal department kelas yang kia akaba mar kilawan tikidan ki artli ki bahayeng ki yeng ki bayadan jede bu akaba ka yeng resem jeng ki kambiang te nakaliang kahal department kala haiki sepo garanten center bat ya mentai ki lara i ban sumar hang ti apo selong apo tibi hospital selong ki ngidon hang ne ka yeng ban ai mensim ban tentengen ya ketemi ya ki ya ilok ya kihmen ki para ki jong umeu samlarang ba awuyo ya keneka yang jimpang COVID-19 ude unong somsnong jong kasnong sajer nong po propa baju ya tray baju ya dan benta slong teni ki bok riang bun uble unong kerku unong la benyo kamet ka bokot ka bakya bat ngasngo ban kentu ya ki nong somsnong po kasnong nong po propar kisnong ki bapara marjan baro ngim dei ban red mensim ngim dei ban long panik nrei ngi dei ban yakun ya unya khyang jingpang daga jing start daga jing sampang bada kuju opor ngso ban kentu ya ki para nong song ki bahap apo ka nong po town hi baro kowe bat snong ki para marjan bat ki snong ki badon kham syarut setiar kham sapo ro nau ne usrok ba ngasmo ban kentu yiki bakin ya sumari lade ban kan mau badi ban deng iki mas ban site iki ti lane ban ta iki sanitizer bat bangin don iki physical distancing ya ban penjengai ibe namar ba kumbala ban sutu aga jela ga jongi kane gadi ka sinjam ga bangi i banang ne sakmat kinang don sibun ki kes kumbala ban sutu jenamar kata ngi ha ban long gi bala pen kre ngi ha ban im ban uneu virus bat ka kongsan galong bangin pen kre yelede bangin yaisha
bangin ya trailang bat ke sorkar kijing batai kiba ka health department batai na kapor sa kapor nga ban bunderti ya kini ki jingdon kam kiba ka health department kala batai badru ikerpat i para nong song snong bakin sobha ban yadon higi snong githau bannom yami than sa surok khamtam hang ne surok ba national highway hang ne hanong po amling ha arpomer ha umsning bernihat pemta tetet kidai gi babun gi nong song snong jung gi pat su nyo do menta ki le ban mi ban ya le chit jing thit ban mi su surok thandai ngi na kerpat bakin snobha ban nami than lai stang badan gi kam yak kam im kapang ga stom gi kam gi bom la lai thandai ngi le kat bala ban syong halai jong gi snong ban tre lai jong gi kam gi jam ka rep ka thi ha ki lam pha gi sai gi jong ni bat ba kumju ru gi perlok ki badan hang ni ha po ka sor nong po ru ba kin nom ba kin de ban sumar bahai la de ban lai na kini ki jing pur state jong ne yang jipang mar ba ka syong hangi simet ni ya darang ne smat ba hadu mentang nyempat yo ya ka dawai kan dari gede gede sim khia jong simet nga kan tu ya baro para nong song snong jong bangin sim khia ban pej ban ni bangin sumari le de agi por ge ban wan ban ngai kuble ya gedor bar snong nong po kabala ye sim khia mar sentip kila sim khia ban budin ban pej ban ni ban penbiang ban ai ge jingrap ban tre ge ketiga mon ge ketiga diang ya ka health department ni ai jingero e ge snong nong po kabala ke community quarantine center hang ti hapo ni pali secondary school long ke kam ge bakhia bakila ai ge jing trelang bat ka sorkar bat ka health department ngikit bokir yang ya ka dor bar snong bagi dang la ban tre sambha ban pensutu ya ki nong song snong bakin la ban kontin ya uniu jepang hapo ka limit ka ba ngin ban perking ya lagi ni nong song snong ki jung